Ngai ngoi yo blay ni ka si ka bamata na mar ni ka por ka bakodor ka plak bisnga. Ngai ka blay ro ipi baroh ki ba page ni video. Ki ba snap ni video. Bat ngai ki ni video kan long jikar ko ipi we ki plak bisnga. Ujis Kristus uit ipi. Ujis Kristus uit ipi. Uyap alal ki ni pananam ta jong pi baroh plak bisnga. Ban ta ka perthai baroh ko we. Khia palat ka jingkit ka jingim jonga bat jong pi. Bat ngim iohi shuh ialade. Don sibon ki beru hani kesni ki bangalap ki bapak duai kamtam ki bapak duai ki ba ong duai nam tau khon jonga duai nam tau ukpa jonga yang gesem duai nam tau ta bat kim iohi shuh ialade ki pro bisnga kim iohi shuh ialade ba ki don kam yo Jesus Christ namar kala khia palat ta ka jingkit haduk bakin dam sngoth kim sngoth sudah de ba kadai yang man pendap daga khtien ga jong blai kadai yang ban yo Jesus Christ kadai yang ban duai mar la khia palat ga jingkit kinom la shuh ban yo ialade don sibon ki bru hani gising pro bisnga don sibon ki ba pha duai abang ape yaki nga isnai yaki sayo syahat hayeng sem ka ba ngai sai le rekat ki pro jinga ngai i gane bạn ngồi y cái jingkit cái bậc khia chuki kim iohi shuh ialade habangai keren bat ki shaphang cái jingim chuki cái jingide bat Jesus Christ kim sngoth shuh namar kala khia palat kita cái jingkit kila concern palat ya kita gi bahaya sem bat kim iohi shuh ialade hoi cái đây ngi ban concern nam ta ki we hara cái đây nengkong cái đây ngai pi bangan iohi shuh ialade bangin don shua ialade ya ke bagi de bandon ke bang mut ban keren ni ka por ke blok wisnga kalong kane namar la khia palat ke jingkit hayeng sem let's say kalong kumi la khia palat ke jingkit jong pi ki babun ngai i kalong kumi ki khia palat ke jingkit bat bon kilong kumi kim la shuh ban doi kim la shuh ban le jingseng kim la shuh ban skrio blai da ka ba hakata ga rekom ka bagi de ban skrio blai ngakwa ban ai men semi pi ki baroh ki ba kit kata ga jikit ka ba khia hadu ba phimyo issue ialade pe chwai ialade ki pro bisnga check ialade la da dei ka long kami ne la da dei ki khon ki tin le ukpa pe ialade pendap ialade de ka ktin ga jong blai pendap ialade skrio blai pen sngoba yo blai pinyo i kin saja ki kamba ki ngesem jopi lada pi iohi shuh ialade lada pi sngoth ba ngai ialade ngadai ban pendap ngai ialade ngadai ban yo Jesus Christ ngai ialade ngadai ban yo mun sem kho jong blai ngai ialade ngadai ban skri yo blai ngai ialade ngadai ban sngoba yo blai hangta kan don ga jingkala lada ngi iohi shuh ialade ki pro bisinga hangta kan don ga jingkala shkiwe kumno ba kayeng kesem jingi kan kala lada ngai lade ngakwa man kala ngakwa ba kayeng kesem jingi kala lada ngai lade ngadang long thli ngam iohi lade bangadon kami Jesus Christ ngam iohi lade bangadon kami musem kho jong blai ngaklem pendap lade de ka ktin ga jong blai do mun sem kho jong blai kumno ba kata ka jingger khu kan to chki ba hayeng kesem jinga kumno ba kikin iohi ga dur jong Jesus Christ kumno ba kin kala ki pro bisinga pe chwai lade check chwai lade hoi ngai i la palat ka to ka jingkit ka jong pi kala khia palat andai pe chwai ialade check ialade let's say pimpat don yo Jesus Christ ka don jong pi let's say pimpat don ka klimat ka pi kala mut pi pidang trai ha ka don ka jong pi pimpat yo ka jingkha arsin ha ka don ka jong pi pimpat yo Jesus Christ ka pro bisinga doai khot karpat yo Jesus ka don jong pi pe chwai ialade yo i chwai ialade ki pro bisinga lada phile kumta ngangai kandon ga jikala ga yang gesam jopi kandon ga jikala ga yang gesam jopi kandon ga kamba ga bakrau ga blai unle bat kan pen kemen ni phi ki prok bisinga lada phi sngo tho shwai le lada phi yo i shwai le de ba philong ki bruk ba thli ba phim don ai bat phi pendap ile de phi pendap ile phi yo shwai le de ya ke ga ba phi kwa ngai ublei un sele gi kamba ga yang gesam jopi ka ktin ga jong blai ka ong to pen sngo bahai le de ha ublei
tiền ai cái jingkwa cái đó nó cái jong pi cái đâyยังไงพี่บันเป็นสงบหายอบเลยcái đâyยังไงพี่บันเป็นสงบหายอบเลยบันเละกมอนcái jongเลยบันsukherอบเลยบันดวายบันปุเลยcái thiên cái jongเลยบันpendap ialade bala rangi le kumta ublei un ai ke jingkwa ke donun jungi ke donun junga jpi ka kwa baki bahaya ngesem kin kala bala rangi le kumta ngi pen sngo bahaya ublei rangi yo shwail de ken mau kan don ke jingkala ujisu ong tuwa shwai ge ma jong blei ti ye ke baroh on sa ailang tam hapi wat shwai ge ma jong blei kumut yo shwa pe shwai le de pendap shwai le de pendap shwai le yo shwai le ye ke hima ke jong blei yo men sem ko jong blei pendap shwai le de ke tin ke jong blei phini i ye ke baroh ke ba pikwa on sa ailang tam on ke tin ke jong blei on sa ailang tam pikan mau ni em ha ka por ba ujisu udon halor ke ding phna ki don ki long kami ki bayam na mar ki khmet Jesus Christ ki isne Jesus Christ ujisu ong ki yam nam tai le de bat yam nam ta ki khon ki ti ki jong phi na kata kadau ki prok bisinga kadai ngai phi ban page shwai le ban check shwai le de ban pendap shwai le bat ba la ngi le kum ta kan sedon ke jingkala kan sedon ke jingkala ki prok bisinga wat khmet wat penle jimut ye ka to jingkit ka ba khia ka badon haga jim ke jong phi ki prok bisinga khmet ki khmat Jesus Christ check ialade bat khmet ki khmat Jesus Christ pin chai i ya ke ba ujisu le haga jim ke jong phi ublen kor khoi phi